Ka sorkar Meghalaya san snem mynshuwa ka la phah shna lai tylli ki dur mot ba shyrniang jong ki lai ngut ki khlawait ka jylla Meghalaya, u Tirot Sing Syiem, u Syiem ka Hima Nongkhlaw, u Woh Kiang Nangbah, u khlawait ka Ri Jaintia, bad u Patokan Nengminja Sangma, khlawait ka Ri Lum Garo. Bad kine baroh lai ngut ki la phah ïa la ka jingim ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka phareng kiba la synshar ha kine ki lum Khasi bad Garo. Na kine ki lai tylli ki dur mot ba shyrniang la lah ban pynïeng tang ïa ka jong u Tirot Sing Syiem ha khmat ka ophis ka Hima Nongkhlaw ha Mairang, kaba hap ha Eastern West Khasi Hills District mynta, ïa kaba la plie da u Bah Metbah Lyngdoh, Lamphang ka Ïing Dorbar ha kato ka por, bad mynta u Myntri ka Sorkar Jylla. Katba ïa ki artylli ki dur mot, kawei ka jong u Woh Kiang Nangbah, na ki daw kiba ym lah ban tip, ym shym la lah ban pynïeng sha Jaintia Hills, bad ïa ka dur mot la buh mynta ha khmat ka ophis jong ka tnat Art and Culture ka Sorkar Jylla hadien jong ka Soso Tham Auditorium. Ha kajuh ka rukom, ïa ka dur mot jong Patokan Nengminja Sangma, khlawait ka Ri Lum Garo, la buh shadien jong ka Soso Tham Auditorium. Ïa kine ki dur mot baroh la phah shna sha kawei ka company kaba na Kolkata, bad ka sorkar ka la pynlut da ki phew lak tyngka katba na ban pynpoi ïa ki sha Shillong. Kine ki dur mot artylli, ka jong u Patokan Sangma bad jong u Woh Kiang Nangbah, ki dang don hadien jong ka Soso Tham Auditorium ha khmat ka ophis jong ka tnat Art and Culture, Shillong.